Uwei u khynnah uba dang 13 snem ka rta u la khlad noh hashen ha ka jingjia khyllem dieng kaba la jia hynne ka step jong ka 13 tarik Jymmang 2022 ha ka shnong Panitola, Ri Bhoi District. Ha kaba u dieng uba la khyllem u la leit ban beit beit ha katei ka auto rickshaw bad kaba la pynlong ba utei u khynnah u la hap ban duh ei ïa la ka jingim. Katkum ka jingïoh lum jingtip, utei u khynnah uba la duh ïa la ka jingim u dei uba dang shong hapoh katei ka auto rickshaw ha ryngkat bad lai ngut ki rangbah kiba kynthup lang ïa u nongñiah jong katei ka auto rickshaw uba la tip kyrteng kum u Prakash Sangma, 40 snem ka rta, bad ki arngut pat ki rangbah kiba la tip kyrteng kum u Lewis Syiem, 22 snem ka rta, bad u Stilful Marwein, 31 snem ka rta, kiba la mynsaw jur bha bad la pynkit noh ïa ki sha Byrnihat PHC na ka bynta ban ïoh ïa ka lad jingsumar.